Wei Rangbah ulang Ngam Jyllop hakawa Umran bat uladuk sendon ya kejing em. Kini kejing ja kelajah nen kesengiu blei ke kat kendai trik uyayong hakapor pra baje em step kat bau te Rangbah lembat ki Paralok ki Leit ban Saitjaiň bat sum hakate kawa Umran bat le thu bau te Rangbah ula syarong hakawa bat Ngam Jyllop bat duk sendon ya la kejing em. Ya uniu Rangbah ubalangat akani ka apot 4 shim layo ya ka kerteng bat ya ka jakasa jong uniu Rangbah. Na kaliang ki pulit ko umsning ki lapoi mardor sya ketika jaka ban sei ya ka met jong tiu Rangbah na ketika wa bat ha kajuk kapor ban penlong ru ya ka jing tok kit ka babenya ban lap ya ka jing shisha halor kani ka jing ja. Ki pulit ki lapin kit no ya ka met jong tiu Rangbah sya civil hospital nongpo ban le ya ka bedon kam.